Ka Jingmi Jinkanto naka Khasi Students Union KSU South Khasi Hills District Unit ya ke Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ba kinong bela barjela ki ri tengentang ha ki receipt slip babunrong ki balasoy da ki Shimet kum kita ki nong shimwai ne ki lesi kum ju da secretary ke Executive Committee ka Council kala penlong ya uba Winston Tony Lingdo executive member badai pet ya katnat trade ban penpainia da ka ba ong ba om day ka council ka ba pediang ya ki barjela kaseng ha ka jing ya lenti ban khenra ya ki nong bla barjela ki bambiang ya ki kot kisla ha ki khendiat sngi baladap kalalap na ki barjela ya ki te ki receipt slip ban news pa tingka kum ka jing siu ban yo ya ki non tribal employee clearance certificate bat ba ki barjela ken hap tap kot tap sla hapo khatsan sngi ha ka jing pensyai ha ka arpa pratarik unailar ar hajar pusan uba Winston uloong baki receipt slip news pa tingka ki trekam tang khatsan sngi na marka don ka jing temu ba kinong bela barjela ni ki kontraktor ba khot bela kin hap pinbiang ya ki kot kisla jengki ban yo ya ki non tribal employee clearance certificate hapo ki te ki sngi uba Winston uloong baka KHADC kam pediang ya ki barjela bat ka shuot slip ni compound ya ki nong bela barjela ha ki jakatre jongki da ki nong shimwai ki bala itu da ka council Henry ban soipat ya ki non tribal employee clearance certificate ka daybed da officer uloong baka KHADC kam dan bor ban be ki nong bela barjela na markila don lupa ya ki work labor permit basan pautingka na ka sarkar ka bakila apply online link ba ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act Arhajar Arpo Henry ka council ka syute lakam yaki Hakini ki kindiat sngi labun ki seng balang bat ki babun ki bu ki jingkeli bu per hakabai dei bat ka liber ngila adap pensyai hakini ki sngi ki bala adap ru anrengi i kidang don chuchu ki jing pensyai ki bangi hap ban pensyai sya ki pai ba nong song snong bat kham tam long yaki badai ban tip ya ka ka rukom pentri kam gajongi kumbang adap pensyai kini ki kindiat tayo ki bala adap kepeningkong ngasukwa man pensyai ba beli ba nakaliang jong ka district council ngi hap ban le ya kani ka labor clearance certificate ya kani kelas dang nadu ki por ki ba arhajar khat saw nang ambak langa agit ki por kadang dei tang ka labor service certificate tinang tu pede haki arhajar arpuwe hadin ba ka sarkar Meghalaya ka penmi ya katu ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act Arhajar Arpo hakatu ka jingkren jong u wei na ki deputy CM hakatu ko poru ong bait ba ka district council kamdon bor ban issue NOC ha ka bide bat ki barjela ki bathumu mantri sini ka jela ka jongi andrei ha ka ju ka por pade ha tuju usnam na bakla mga ha March April jong usnam Arhajar Arpo ka district council ha ka to kapor ka penmi ya ka wei ka clarification ba ngidon kam na ka district council ban bu ya ka clearance labor certificate ha ka to kapor ki khot ka CLC di ha ka to ka isi jong ha ka to kapor Arhajar Arpo wei kilay rai lang ba baro kini ki clearance labor certificate ki ba ha po ka jaka jong ka schedule area ni don kam ban yo ya ki labor clearance certificate kam tam ya kini kinong tre ki buwan na po barjela kata kadai ka bang ini so thu shai ba kumno ka sedang kani ka labor clearance certificate na ya kani ka labor clearance certificate la sot na ka proviso paragraph 3 sub clause jong ka trading by non-tribal regulation 1954 kadon ki amendments sa ki 1955 ti tang bangin siya syai kamdai ba ka council ka shule hi kani tang ba kadai ban le andrei la don da ka an bala bu ka schedule but kam tam ka paragraph lai r sub clause jong ka trading by non-tribal regulation 1954 kala akran syai bangila ban le ya kani ka labor clearance certificate habangi ong clearance kamut ba unong tray uba wan siya kani ka jongi uhap ban yo jingbet lani permission na ka council ban unyo ban tray siya ni kaway ka jing pensyai ka ba kakwa ban pensyai kham bha kalong ba yo i ha kini ki kiniat sngi kham tam na ki seng bhalang bo pher ba
kajing ong jong tu wei ni kitu samla rong ba sungo ba kadi ka council ka bon ra ikini ginong tre na barjel lah andai tang ba fini tip lang kini kinong tre ko bangala pansyah kini khendiat teo bala dep kini kinong tre warla ki don chakanu nu jaka jong kani kri India jong iru kilayo rupa ya ka labor work permit ke jong kina ka sarkar da ka baki apply online da ka baki siu san voting ka berkata ka san voting ka ru dengan bakla mga kadai ka validity period jong ka kadai hadu andru benai ti halor kata ka nongrem pade ka jing don jong ka district council pade ka let syaki site ke badan kini kinong tre but ka haba ka syamba kini kinong tre ki don syakatu ka site ka kikeli ya ki wan na manubon yalam ya pi bat lada kim don ki kot kisla ki ai itu i reset iba hinyo spa tingka plus but itu i reset iba khatsan singi itu i reset ba khatsan singi kam da dei ka ba ngi shim ya ka pisah hinyo spa tingka halor ka khatsan singi validity andai ka tu ka khatsan singi validity ka dei bet tek tang ban kentu ya kitu kinong wan ra kitu ki migrant laborers na ba lani kinong tre ki ban na bar ban mi daladi syapo district council ngim da khmi lenti abu unwan hi utu laborer syapo district council hendrei ni khmi lenti ba kinu ki kontraktor lani kinu kinong aikam ya kitu ki brio ki buan nabar kinwan hi daladi ban wan ra ki kot kisla hapo district council hapo ka khatsan singi ti halor kata ka khatsan singi lada ki wan ra ki kot kisla ki babiang tingila ban proses dan ngila ban le ya ka labor clearance certificate hakabai dei bat utu migrant laborers nani unong tre ibuan na syabar dikata ka dei ke jing pensyai ka ba ki pai ba ki dei bersung tu ba ka wei ke jing ka ba ka district council pada ka ya kendu pada hakabai dei bat kani ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arazar arpo ngimla ban penbor ya unu kontraktor lani unu laborer ban siu ya kani ka hinyo spa tingka nomor bula dep yo rupa ya ka work permit na ka labor department jong ka sarkar hendrei ka ka bangila ban te la kam pade ka dei ba balai bangi pa ni ki kot kisla jong gini ki migrant laborers ban pen shisha ba udai nong song je kari India kumbang ong mene kamdei ka district council nani kamdei ka council ka bonra ikini ki barjela kila yo wan rung rupa apa ka state ka jongi ngi shute la kam ya ka movement ka jong ki shei ka don shei ki trei but hakanu ka jaka hakanu ka site ka ki trei lingba ka jingle ka jong ka district council kumta ka pentikna balada ki don kanu ka jing nani shubu uni laborer commit any crime nani ule ka dunu ka kam ka bomman hakani ka jela ka jongi ngila ban tip hai uni laborer udan namar ka movement ka jong dan patrak menu kadai tang ka district council namar ba lingba kini ki jingpan ki jongi ye ki kot kisla na du ki adhar ki epek ki pan card but kata kadai si benta anda ula yo kita pada ngi pan sa ya ka passbook lani ka police verification lani ka residential certificate hai usa uni ti kata kadai ka jing trei ka jongi na po ka council ban penti kena ba uni ulebra ba wan na bar ngitip hakanu ka jaka udan bat hakanu ka kam ka ba utrei hakanu ka site ka ba utrei na po ka district council ka padon ka bor namar ko ba filatip hi ngim numla hi bangin penyang nak check gate bangin check ya ka infiltration na ni ka jingwan rung kertep ka jongki shakani ka jella ka jongi kata ka kamram jong ka sarkar ti kumbang ong mene udon wi urang ba samla karukom kren ka jong ka ba ong wait bakade ka council imat ka bawon ra ikini ki migrant laborers na bar kam ni kata ngasmo ba ka mangina ka council ngilit pendeng sentiwi ki hapo khana parahan hapo berniat ding sya kam long kumta kini ki laborers ki bla ayo wan room kejat hapo ka jela ka jongi ngimla bante la kam ya kata namar kata ka kamram jong ka sarkar bante la kam ya ka jingrung ka jongki hakani ka jela ka jongi andai ka baka council ka le pade lingba kani ka labor clearance certificate pade ka te la kam bat ka pen ba shanu kini ki laborers ki kidan ha ka be dei bat kitu ki jing ai jong ki slip namar ba kum filatip hi ya kani ka kam labor clearance certificate ni haban IY syaki brio nabar mo ki ba shimwai kani ka kam ti dang mentau August hi ka ngila yo ya kinong shimwai ki ba thamai bat ngila instruct ya kini kinong shimwai ki ba thamai ya ka kam ka ba ki dei ban le ngin streamline no nadu menta
syakmat ya ke ke bangi di banle nak liang jong ke labor department na po district council hendra ye kitu ki slip ki ba ngilai haki khubor ba pher ba ki don ki ba la ai na du ubnai January don ki ba ai na du ubnai June July kumta kitu ki dei ki nong simwai ki ba la kut ka work tender ha ubnai July ti ya ka tu ka jing ai slip ka jong ki kumbangila ong na du kumbangila ong haki ni ki jing pensyai ki ba adap katu ka slip ka dei bet ka bangila IT sha unong simwai jong katu ka labor clearance certificate ban issue katu ka slip henry ya ka clearance certificate pade authority ubadai ban sign udai bet licensing officer nangni na po ka district council ka jongi umdai utu uba sign haki ki slip gitu ki slip ki dei tang bangi ot ya ki receipt dan yang compound ya ki lada kini ki nong simwai ki batmai jong ka labor clearance certificate ki let hakado no ka site ki lap ba ki don ki nong trei benabar ti ki compound ya ki lani ki ot receipt ya ki da hakador news pa ba ki dei ban wan chapo ko office ban wanra ki kot kisla ki ba biang knang ba ni na kaliang jong ko office ni la ban ai ki kot kis ka labor clearance certificate but lada kim don ru ngimdon ka bori ki bangin be ki henry ya kitu ki bon ra ki ni kerpat takadaw nga ong pi ngidon kam ka jing trailang jong ki contractors ngani kinu ki bai ki bon ra ki ni ki laborers na bar namar ba kadai ka jingkit kli jong ki contractors but ki bon ra ki ni ki migrant laborers na bar ban pet ni ban pentikna ba kidon ki kot kisla ki babiang but ka district council lemba ka jing IY ka jong kai ka ni ki labor clearance certificate kamshim lo ong batang ba ni don ki kot kisla ngin ay ki ka labor clearance certificate namar haka form ka ba ni ay shakini ki contractor la ni ki laborers bakin pendam ha ibenta iba khaddu pini ha jong ni ka form kadon ka requirements of documents kadon ar benta ka A bat ka B ka A kung bangila karen na du hakini por bladep bagi don kam ya ka epic card ni don kam ya ka pan card ni don kam ya ka Aadhaar but dakila don ye kini ki way na kini ki kot kisla jong ki ka documents ka baki dang don kam shu pada anda gi ila rung hak ni ka jaka ka jong ki dei ba ki dei ban don ya ka passbook jong ka Meghalaya ka ban pen I ba kumnu ka wages ka jong ki yo kumnu ki tap ya ka pisa ka jong ki halor ka taru ki don kam ya ka certificate na ki in charge jong ki police station ne police beat house shaki jaka na ni shiki site bagi don kam lani ki don kam ya ka residential na urong basno but kumtar ter ti kini kidai ki jingte lakam ba ka district council khamtam hakani ka por ka bamanta kumbangal ong du mane nadu uni August bangila yo ban IY yaki weipat ki batmai ki bashim yakani ka lesi kadai bangila instruct yaki bakin lei ki balong perking ba hakabai dei bat ka checking jong ki documents nila ai ki ka checklist ti ka tu ka jing yu ki jong pi haki lat pathai ku bor ye ki tu ki slip ki babon ki dan ki slip rong saw rong stem gini ki dei baro khot ki tu ki dei bet ki ba kini ki nong simwai ki barim ki issue ki tu ki slip but kadon ka wei ka bentaru ka baki ong ba ka adon ka slip rong li ru ba sign da usket 3 ha itu ipor ngan chubatai shai pi uni uba simwai ubarem kalis jong u ka kut ho sitarik jong Julai dengan bakla mangan but hapreng jong u Julai hadu u sitarik jong August pade ngimpat yo bangin ai ya kani ka work order show uni lesi uni nong simwai batmai ha itu period ba shibanai ni authorize ya ULO na po office jong district council ban issue ya itu slip takada utho ang tu 4 da la iha to signature kadai ka signature ka designation kadai secretary hendai ULO tho anto 4 usain na matau secretary by issue kitu ki slip by issue kidai baki wan hi ang ni po office ke jong ina mar ha itu period iba shibnai kat bangidang penbet ya kini kinong aiwa nong simwai ki batmai ni authorize ya ULO jong ka labor department licensing officer bopet ya ka labor department ban authorize itu slip na ni ban compound namar ba ngi ha itu por lada ngimdon makna kita kinong simwai ru ngimla bangin supalaj ya ka jingwan jong ki migrant laborers ani kinong train na po barjela ti itai dei jing pensyai iba nga kwa bangan pensyai hamtam hakabai dei bat itu ki jing ai jong itu slip babun rong ka wei ka banga syukwa ban biang sa sisien ka sulong no tangkani ka wei kumbang laong menne ba kumba filatip lingba kani ka Migrant Workers Act ka district council kamdon board ban issue ya ka NOC
Henry ka bangi ni la le lengba kini ki isi ki barim lengba ke jing rai ke jongki haka house ni nilai rai bangin ai da ka labor clearance certificate haka jing shisha haki 6 schedule area ki bangi baka district council ka don kani ka labor clearance certificate kinu ki contractor lani ki brio ki banabar ki bawanra ya ki nongtai ki banabar ki don kam ban yo shwa ya ka labor clearance certificate na ka district council hadin baki la yo ya ka labor clearance certificate na district council kin selit ra ka labor department jong ka government Henry kabasusi pada kata kapat juja haduk mentarum bon na kiba wan na bar kilet bet direct shwa syakal labor department jong ka government tat anda kilawan da kilalet siapa ki feel ni ki site ki jong ki da kilalet kini ki lesi ki jong ban compound ya ki lani ban wat ya ki kin sayo pan ai ka labor clearance certificate Henry nganget scam ba na du menta upnai August nang ni syakmat nginla bangin ya training card bat ka labor department jong ka government kanang ba kini ki borok ki num jashu nang ni syakmat ba nganget scam ba kani ka jing pensyai ka jong khamtam ya ki seng bhalang kum ka KSU ki kin sngo thu ba ka jingle ka jongi ka dei bet bangin streamline ya ki kam nang ni syakmat tong ina ya kerentan ya ki jing bakhla ki baladep nangi isibun ki jing bakhla ki baladep Henry haki tu ki por pada ke basusi pada ba nakaliang jong ki seng bhalang ba pher ru hapo bi ki leit ban kenra ya ka labor license balai ha tu ko por ki ong bangi dei ban li yo ya ka labor clearance certificate na po ka district council Henry menta pada ki ong pada ba balai pada ka district council ka ai ka labor clearance certificate hang ta ki pai ba ki dei ban su kan ya ka intention la ni ka main jong kini ki seng bhalang ki bangi ya kendu menta kan namar ba baru asyikata ngidon kam hoi nga ong bay hadu mentaru mangidon kam ke jinga trilang nakasnong nakiseng bhalang naki contractors nani naki nong wonra ikini ki brio ki banabar ba nang ni syakmat ngin trilang ngin lesi akajing ai jimut jong ki babun balang ngin nang yo ban janai susu ikani ka kam nang ni syakmat dikata ka di ka jing kentu go jonga kum UEM jong ka labor ru habatin pej bahaki ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya